Khasi Students Union KSU hakalai trik yayong kala kentu ya ka komiti kabakhmi na kabenta banwanra jingkala haki rukom trekam ka MPSC bakan kentup lang ya ki arpot likimat jingdawa kinang ban pentikna ya ka jing trekam kabasyai baka jing tungkam kabakhut suba kata haka jing a jingmut ya kaba ansa IT shen shaka sorkar jila haka shithi sha u commissioner and secretary but chairman ka komiti uba FR kharkongor ka KSU kalaong kaseng ka kerpat rin na kabenta ban kentup lang ya ki arpo telikimat jingdawa balakdo da kaseng bat kini kimat balakdo bat ki badai ban pediang kinla banwanra ya ka jingkala ha ka rukom tungkam tungjam ha ka jela ha bakdo halor kini ki arpo telikimat jingdawa kaseng kalaong baka MPSC kade ka bor bahakli du ha ka jela ha ka bayade bat ka tungkam tungjam Hendrei kaduna pat bandan ni ki kendon jing betha baka jing pendan kami ki core technology baka jing don kam banwanra jingkala ka jing thau ya kani ka komiti ka de ka sin jam ka banlam sha ka jing pen thamai baka jingkala Hendrei amanta ha meghalya ki don ru sa ki wepat ki recruitment board ki badan ni ki policy ki bakham snew shu bat ki bam khut ni don jingkit clear kini ki recruitment board kimde ki basha yalam ha ki no ki kendon an bat ki trekam hala ka jong kamon nalor kata ki don ru kitnat ki bapelong yala ki jong ki jimpen rongkam interview klem ki no ki kendon an ne ka jing shap tiang ne jingkit clear ka KSU ka kdo ru ya ka medical service recruitment board MMSRB kum ka nuksa bat ong baha ubna nailor arajar arbasaw ya ka result jong ki sispa anri pusaw ngot ki staff nurse balapan bena da ka board kadap satang ki jing bakla sudah Kila don buon telik result balapan mi bat ki badap da ki jimbakla bat jingduna. Ki jingkeli ki jubam ki dei ki badan jimbakla bat habaro ka jingpen rongkam kalong ka bakan rum kenram. Kalian kaseng minta kasngi ila cha khot ha sumban na kalian ka komiti bala lam khmat ba FR Khongor ibdi commission secretary jong ka home political department khajing don kat lang jong professor David Simle ibalong kuin member but Serling do balong member commission secretary jong law department personal AR department buat ka babat secretary jong law department badi member jong ka committee dia kani committee hadin kajing khi nakalian kaseng ban wanra ya kajing kala hapo ka MPSC nakalian ka sorkar kala sengap ya kajing ujo nakalian kaseng buat kala na thawi kani ka committee buat kani committee nadu bunai January kala pala chuan kong ya ka jaga khobor jong ka ba kinu ki ba don kanu ka suggestion ba don phaya ke MPSC bikin thosh kan committee bat ka por bat nakalian ka sengru nila ai ki ju ki suggestion ki ju ki mat ki bangila dawa na ka sorkar bangila ai bangila samit po konrot samaru atau ka por badan ka session ki airport ki mat jing dawa nakalian ka seng bat ka minta skiru ni ai kita ki bu ahmad juki kita ki airport ki mat jing dawa jong ka seng menne kakajing lang nilai discuss iwi point nakaliang jok komiti kira shim ya borok ki suggestion ne kita kimat ki bagi ai mengi but kinsa aya kata recommendation syak pok sorkar buat ka sorkar onda layo kata recommendation kan sa thawi ti an ban kumnu ban penkela ban penthama ya ka MPSC ini ditangi jingstang ba ni hap petru ba ki nakaliang ka komiti kan sa khot ki ki pat ba ki bala ai ki suggestion ki jongki kumnu ban penpha lor kani benta but onda la ada bio lifti borok suggestion kin sa la ban wan kanu ka point bakila ban le ya kata ka benta kabat khamtam ni trend ru halor kani ka komiti ba kumbingi ya kini kisngi ni kwa ban penpha ya ka MPSC menta nila don hakalenti ban penpha ban penthama ya ka MPSC Hendrei ngi iru aki ni kis benai ki baladep kisnan ki baladep bikila mi kini ki recruitment board ki bapher ni ka jingmi jong ka medical recruitment board ki education recruitment board kibi wala pen mi da ka jela Meghalaya te kini ki recruitment board menta kumengi ihi kimdon kini policy ni ki rules regulation ban tungkam tungjam menta lara borok ki department ki don la ka jong recruitment board tekan mentoyu ini bangin penthmaya ka MPSC tingila ikran lor te mat ruba kani ka recommendations ka bami na po kani ka committee kedi ban pentrikam ru sekitu ki recruitment board
Namar kumba PE kini kiri kumbu menta menu bapa kiri kibrio ki badan nak tu juga department apa kibrio badan satu department ki recruit ki cut advertisement ki penrung kam di kamut ki kadon kala pendon kata kajing le siliang plus nanta bakam don kanu ka rules kam don kanu regulation kini lihat benai balada PE ke bajai ki staff nurse apa ka medical recruitment board kipen mi ka result ki declare ka result are like sien hadin bala dibeli ke result ka mi ki bun ki jikulma apa ki jingkli ki bakla ki answer ki bakla but katu ke iki baro kala ale dekan recruitment board Henry ondang ila efek sani bhaya kata ni wat janai ni bakam don kanu rules regulation te kamnu kanu ka board kan tarikam kam don kanu rules regulation ya kam la patha bi ki doctors ki doktor kin pej ya kin pej kin nong pang kin le kam jong ni kin pej ya kata ka kam tung jam terkadang don kam bah kini ki bun ru don kam ki beri ke belong specialist ki bastu ya ka an ki bastu kunu ka proses ban tung jam kanang ba kanu kam long ka bedko kini ki atur ki mat baro ki balong don kam namar ba ngidon kam ya ka sistem ka bokru menta bunsin deka kandak exam ke MPSC kami bi kajing ujor ba kadon kajing le thok kajing le shiliang man kapo nakaliang kaseng dengi hapan mi madan kamot nak laispa 100% sing laispa sing habdan bi hapo MPSC ban ya dawa kani ban penbet ya katai Henry lada ngila ban penbet ya ka sistem nomor ka sistem hi kalau kumta ba kamdon kanu kajing khu ju suba kala ban ko ahni kala ban ko akan kaliang tingi don kam ban reform ya ka boro wi system ban hak tu ki output ki mat ngila ki boro ki output ki mat ki don ki system ki ba ban penchai ba kanum don kanu kajing ko ka kimat ka makongsan kolong ban pelat ki marks kinu ki candidates ki ba apply ke exam kila ban tibi ka marks so ki ni dawa ba person interview kam de ban don taki group B group C group D nomor man ka por ni ba kajing huri hura ne kajing bamsap ne kajing bakla kaya bi ka po ka personal interview ting kena ki ba awan chakmat ka written examination kim ju marks ba ya po personal interview hendai itu bawan nadien itu yo marks ba kami personal interview bunsin ki ni ju osno ki kitin ba dawa pisa kumtai kata kaditang kajing batain nak kelang kipat ba non kunu sakhi ban tebia kata man kapor ka jumin ka jumin ka po ka person interview hi tingi stu ba kani ka jing dawa on penduk ka person interview kamni ka jing dawa nakaliang jungi ka bawan ka bami nakaliang jungi kala mi ka government central government order ka government of India hi kala batai ba agi group B group C group D kanum di bandon chukon person interview namar umdon kam person interview nam takini ki pus tang tak grade A don kam person interview tingi ru ya ka ka bala de ka an pa nak sarkar India ni ong ka jelai jungi badi ka de ban menteri kam but kidon skiwi kiman ki balong ki ba kham don kam hi ki ba ka MPSC kala bud ka ni ka komiti kala sim ban pentemai ka MPSC itu pi la ajing mun balau badi benong no independent kan MPSC ka MPSC te kalong independent hi ya kata kalong autonomous si akan niche Henry kalong subject ya ka state nomor ba habukul kasing ka tauan ka state ban penterikam ya ka MPSC but sewi syo bangklat ni hai jing dawa jungi mentas ni adawa ru bani iba hidon ki nam ki bri ki badu guna ka dukat mer kejunki buncing i kadon ke reservation kejunki Henry yaki pat ki nu ki examination judon bapet judon bakmi te ngila ai jingmud ke MPSC ba kidon pemi policy ni pemi guidelines nang nam taki di kibri beduna department nang bakil kunyo kanda equal opportunity kayo kami ocam hoy kata ka di kamot benikong biak ni keren atrai menen mi cisni ngidang shui kata notification bala pen ladmar chairman jong MPSC bala champagne mental awan chairman daw kiway KPI ru ingi mene bikini ki members ki bade mentai ki members ki bala adat dia ka MCS bala de ki professor ki bala education qualification juki pat kata hi ketika jing dawa jung mar aki por bala de iba teng ki members bon MPSC ki teng ki political appointee jung nu re jung kim don ka qualification kim don ki babiang kumnu kila ban sim interview ki MCS haba PhD bidang de tang undergraduate na bidang de tang graduate kam ni ha pun kata de kata ka benta kani ka bentang iba to kila tung ka syong ka jing perikam di pipat kalong kumnu
nakaliang ka committee kakwa ya ka expert opinion na Professor David Simley kumupitip Professor David Simley ilabat teng ru chairman jongka UPSC kaya Union Public Service Commission kabali ka kli du ba penlong examination nam taki IAS IPS IFS ilabat chairman jongka UPSC tika jingdon jong i meneru ila ai jing bun ki ba kumnu ban kandak ki person interview kumnu ki ban kandak examination ki ba ka MPSC ka di ban le ba ki an ki ba pentemai nakalang ju iru ila bun ki jingmut ila ai bat ka committee ru kala shim ki jingmut i boro bat kan sa compile ki tu jingmut bakan sa pha sarkar